Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u an Kublai phi baro kinigilong ki khubor bam da kasni Arunachal Pradesh Student Union Shillong kalapun kutno ikata masapin inam yala clarity duster jongkinong Arunachal ki ba im bat sa puli ha Shillong ya kata masa kaba 16 Mega Arunachal Tribes Festival MATF Arhajar Arsa ya kabla kulong hasusutam auditorium ng hatno jure kumayin ha kaba kisang nga puli klashim bantay kabang kataw ha kajing pin iriam tunray bar kajing riam dat met bat pin skunyi gipait ba bawan pitkay Kisamla puli ka Arunachal Pradesh long kiba pin ida kajing shat jingrai sap pongriti kisap talan jingkikun samla kabla penya lakhan rus nem da ka ASUS Hagati ka jingkot UGS pani yot ka ASUS ulakren ula ai jingkren babnya halor ka jinglong jung ka Arunachal Student Union Shillong ASUS nadu basdang hadu menta ki jing e ki blamat ki snem ki blalet bat kumno ki nong yalam ki lawan ra ya ka jing etli jung ki samla Arunachal nong ba Shillong uhata tu ula longkum ukongsan Bansam khusnam shakin nong job bat jingero iki samla bawan ra ikani katamasa ha garukom ka bakham kraw bani ki snem mensha ki khusnam Miss and Master MATF 2025 but beauty pageant kabala long ki nong job la du ha kalyang ki kanthai ka samla Tage Elli ha ka kadan ka baar la ra ka samla star kri but yo lang ya ka nam confident but kasap showmanship kabalai sha ka samla ani ya lofa kabla penwan durbha da kasap pongriti ka jong ka tribe. Nagana Master MATF 2025 nong job la do kalet sha uraban belai ublayo jing job na kapta kasap talent bat jinglong shongkhya shinrang kanam ba ar kalet sha usamla tamuk tadan bat kabalai kalet sha usamla ai gambuche. Our Honorable Chief Guest Sir Hatatu to join our new Mr. and who will be representing Arunachal Pradesh in Mega Miss Northeast is contestant number 50. Who will be representing Arunachal Pradesh in Mega Miss Northeast is contestant number